Khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjas liang. Rupa Premium Meghalaya. Tylli ki Ïing ki badan Hajan ka parking lot hayo Mawlong sheki jaka ki badan Shalindet jong ki dukan he kila Pluh menta ka jan mi jong ka khandriu tri ukalalengkot aracha apun riu ka jingyeng jong ka ding ka long ka bala ishir khai bala yo asngawru ki jingsawa jong ki gas cylinder ki bala bathai ki kali pelip ding lawan poi hakni ka jaka ban pelip ya ka ding bat hadu ba penmi ya ka ni khubor ampat shimna yo jingtip ka bathikena ya ka daw jong ka jing Pluh ding kumjuru ampat yo jingtip ka bathikena la ka don ne em ka jingyam ne min saw brio. बस और एक दो गाड़ी मंगा दी ने एक गाड़ी से ना अरे यार हेलो हां बोलिए वो रुपा आ रहा है वो साइड घर है, ये मालूम ऑफिस है ना क्या? उधर लीक हो गया। कितना बजे?
आपके पास है पूछो। हाँ ऐसा कंट्रोल नहीं होगा। नीचे में एक गाड़ी हो, एक गाड़ी से कंट्रोल नहीं हो रहा नीचे। दूसरा ने गाड़ी फटाता इसका भरोसा नहीं है।